Haringkat kajing bentep bak sarkar jala kala rai ban pelat no ikatulop jangkinoi kai SSA nakabenta saubunai usumbot menteri rang ba kajala Meghalaya ba preston ten song la bentep bak sarkar kala penkre ban thau dak education commission ban pet bnia yeki jingye kinoi kai ulong bak sarkar jala kan persang yekren bak sarkar India ban pelat no ikatulop manla kalai benai ula penparu baladron kam ban penbet penreti katnat pulie bat kane kade kadaw bala shem rai ban thau ke education commission ngin bu menta data commission ka education commission ka badai lang ba jong edu commission barok ki grievances barok ki issue ki badai nakamta ka jong nakamta ka education department ka bahap nandu ka primary level hadu ka higher secondary level ba kan ka commission kan study kan page na dong sudong kadang ba kumo pi kindon ki recommendation ki ba kikin ai changi na kamenta ka quality education na kamenta ki grievances ki ba le sikinong hikai kidon ba kumju ru na kamenta kumno banang penbit pendiang ye ki na school ru bat sor bat no kendong ba kan long standard ka education jongki hakawai pawai kesnong hakawai pawai jaka jong ke jela Meghalaya jumi hadin ba ni kad kabinet kan decide kalong ba ya ka terms of reference kam parlaban ong menta bakidang ya ka kabinet mimo kidang penkra na kalian ke education department tang ba kabangi kwa kolong bakani kan long mdei tangi ke salary ngang ong mdei ni kren tangi salary to gini kren lu ya ka quality jong ke school jong ki kena jumi bat mdei tanga taru ni kren lu kumno bangin kentiu ya ke generation kaban wan kenang ba side by side piong ka education piong ka health piong ka other sectors ni dai ban enhance ya ke quality jong ka kenang ba kamo pi ke jela jong kan kiu saprang haki benta haki benta paro but day na kada daw mo pi kani ka commission kani ka way ka ba plan na ka ban kong tap hapo ke jela Meghalaya jong ka ban long full time ka ban tray ban steady lut na daw sidong ma pi don ki SSA school don ki ad hoc grant school ki ba ngong pi ki balong non functional with due respect ki don ki balong non functional ki don ki ba ki enrollment jo ki don tak si phomut kan armut kan ba ki no hikai pat ki don armut teng kalong penban ka wasteful investment te kita ki a borkhot ka ka commission ngom pi andang la rai ngin hap ban ken thup lang khnang ba ko mo pi kin steady lut ki ni baro nang dang sudong ka e ka plus ka e ka manos ko mo pi naduk interest jong kinong hikai ka interest ki kimi pa bat ka interest jong ki khna school kumju ta ko mo pi ka education department kadang work out ni kila work out day and night ki prepare kan kabinet memo te kanum bamposu namara hakalas kabinet ngila ai ka direction cha education department prepare ka kabinet memo na tawan ra igi detail na dong sedong kadang ba ka sarkar kan approve ya kan proposal ban ka commission